khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang jong ka seng, mynta ka sngi ngi don ha kane ka jaka hangne hapoh Khyndai Lad kum ka dak ban wan ban ai jingkyrshan ïa ine i longkmie jong ka jaitbynriew ba la pyntip ba kan don kane ka jingshong ïakhih kaba da kaba jai jai hangne hapoh Khyndai Lad ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi kum ka jaitbynriew, kum ka jylla, ïa ka jingshah kren, ïa ka jingshah khot kyrteng da kiba bun jait, da ka jingshah ñion beiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew, khamtam eh lyngba kane ka jingjia kaba la jia kine ki 17 tylli ki sngi mynta, naduh ka jingjia jong kito ki arngut ki shi kurim, hadien ba la lap ïa ka met ïap jong uto uwei jong u kurim bad ka jingpaw pat mynnin jong kato ka briew ban lap hangtei hapoh UP bad kumjuh ban kem ïa kiwei pat kiba don bynta ha kato ka kam. Hynrei kine ki 17 tylli ki sngi ngi la ïohi pat ïa ka jingkynthoh kaba bun jait, khamtam eh na ki national media bad kumjuh ruh na ki bahaïing jong une u briew ba la ïap, u Raja Raghuvanshi, bad ki bahaïing jong kane ka Sonam Raghuvanshi. Ki la don ki national media kiba kynnoh ïa ngi ba kine ki dei ki lum jong kita ki crime prone hills lane ki lum kiba bun than, ki bun eh kita ki jingjia kiba sngewsih lane ki jingjia kiba pynïap briew bad kumta ter ter. Ki la don ruh ka jingkynnoh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba ka dei ka jaitbynriew kaba ngi don bynta ka ban khaïi ïa ki dkhot met kiba pher pher, ngi don bynta ka ban rah bor ïa kane ka briew shapoh Bangladesh bad kumta ter ter. Ka la don shibun ka jingkynnoh bad kane ka jingkynnoh ka la pynlong pat ïa kiwei lyngba ki social media ban pynmih ïa ki kyntien ki bym sngewtynnat. Don ruh kiba la byrngem ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ki social media ban ong ba wat ïa ki Khasi kiba don ha kylleng jong ka ri India bad pynïap ïa ki kumba pynïap ïa uta u Raja Raghuvanshi. Te ngi ngi i ba kane ka jingmih khubor khlem da tip ïa ka jingshisha ka la wanrah ïa ka jingktah ïa ngi kum ka jaitbynriew bad dei halor kane ka nongrim ba ngi wan mynta ka sngi ban pynpaw, ban ïadon ryngkat hangne ban pynpaw sha kito ki briew bad ban dawa ba ki dei ban pan map na ngi kum ka jaitbynriew bad na ka jylla hi baroh kawei, namar kim lah ban shu kynthoh ban shu kynnoh, namar kumba ka paw mynna ka paw ba ym dei ki briew na Meghalaya, ym dei ki briew na ka jaitbynriew Hynñiewtrep kiba don bynta, hynrei dei ki briew kiba na shabar, kiba na ka jylla ka jong ki hi ki la dep ban plan lypa na ka jylla ka jong ki shu wan ban pynïap pynjaboh ïa kane ka ri lum ka jong ngi bad da la dep ki la phet pat sha ka jaka ka jong ki. Te kane ka pyni ba ngi ngim don bynta ei ei, te ki haba ki la tip ïa ka jingshisha mynta ki dei ban wan shakhmat, ki national media, ki bahaïing hasem jong Raja Raghuvanshi bad Sonam Raghuvanshi ki dei ban pan map na ka jaitbynriew Hynñiewtrep bad na ka jylla Meghalaya hi baroh kawei.